Sa shisien pat nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh ki hynmen para baieit jong nga, ki sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel ka jong ngi, Lynti Bneng Way to Heaven. U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un ïoh ban pynshlei ka jingim ka jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingïaid lynti ka jong phi, bad khamtam U Blei un ïoh ban pynshait bor ïa ka jingim ka jong phi, ba phin nang long kiba khlaiñ, ba phin nang long kiba ïaineh skhem ha U Trai haduh kaba kut ka jingïaid lynti ka jong phi. Te ka jingpyrshang na ka liang ka jong ngi ruh ka long ba barabor kaba ngin wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phin nang ïoh shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, phin nang ïoh shuh shuh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, bad phin nang ïoh shuh shuh ïa ka jingbam na ka ktien ka jong U Blei. Bad phin nang san, phin nang tip, phin nang lah shuh shuh ban shakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Te nang ïai kyrshan ma phi ruh na ka bynta ka jong ngi, lyngba ka jingduwai ka jong phi, lyngba ki comments ka jong phi, khnang ba kane ka ministry ka jong ngi kan nang lah ïa ka ban trei, ban pynphriang ïa ka gospel ka jong U Khrist. Te ha kane ka step mynta nga don ryngkat lem bad nga ïa ka ktien ka jong U Blei ba nga kwah ban ïasam ha kane ka step kaba mynta. Kane ka dei kaba bun sien ba ka ju khanglad ïa u briew ba un ïaid shakhmat. Kane kaba ju bun sien kaba ju khanglad ïa ki briew ba ki shakri ïa U Blei. Kane kaba bun sien kaba ju khanglad ïa u briew ba un phla ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong u. Namar ka don kaei re kaei kaba u briew u don ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong u. Ka don kaei re kaei kaba u briew um pat lah ban jop, lane um pat lah ban jam shakhmat, lane um pat lah ban pynrem ïa kata. Ka don kaei re kaei kaba u briew u dang don hapdeng ka jingartatien. Ka don kaei re kaei kaba u briew kaba dang bat, kaba dang tan ïa u briew ba un ïaid shakhmat. Bad ka don kaei re kaei kaba bymman u tip bha ïa u briew ba kane ka dei ka jingtlot ka jong u briew. Bad u bymman u pyndonkam ruh ïa kane barabor na ka bynta ban tan lane ban ïaleh ïa ki bangeit ki jong U Trai, ïa ki briew hi baroh. Te kata ka dei kaba nga kwah ban kren ha kane ka step kaba mynta, kane ka dei shaphang ka jingïap. Nga tip skhem bun ha ki briew ki tieng ïa ka jingïap. O, ki tieng ban ïap. O, ki tieng ïoh ki ïap noh. Lada ki don ki briew kiba byrngem, o, ki tieng ïoh ki shah pynïap. Ka mut ka jingïap ka dei kawei ka jingtieng kaba khraw bha ha u briew uwei pa uwei. Nga ngeit skhem ba na pdeng jong phi ruh kiba ïohsngew, kiba peit lyngba kane ka channel, nga ngeit skhem na pdeng jong phi ruh phi dang don hapdeng ka jingtieng ïa ka jingïap. La don mano de mano kiba byrngem ïa ka jingim ka jong phi ban pynïap, nga ngeit skhem phin don hapdeng ka jingsheptieng. Hynrei ngan ong ïa phi ko ki para baieit jong nga, lada phi leh ïa ka kam ka jong U Trai, phi trei ïa ka kam ka jong U Trai, phi leh ïa ka mon ka jong U Trai, lada ki briew ki byrngem ïa ka jingim ka jong phi na ka bynta ban pynïap noh ïa ka jingim ka jong phi, ban pynïap noh ïa phi, ngan ong ïa phi, wat nym tieng shuh. Kane ka dei ka step kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka jingïap kam don bor shuh halor jong phi. Ka jingïap kan ym lah ban leh don bor halor jong phi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ong. Bun sien namar kane ka dei ka atiar bah ka jong u Soitan, kaba u tip u Soitan ba bun ki briew ki tieng ïa ka jingïap. Tang shi byrngem ki briew ki la sheptieng, ki la phai dien. Bad kane ruh ka dei ka daw jong ka jingphai dien jong kiba bun bah ki briew ha ka sngi kaba khatduh. Man ha kine ki sngi kiba la leit noh, nga la ïohi ïa kawei ka video ba ki dei sha ki thaiñ Dkhar kito. Te kaei kaba la jia, la don kita ki briew ki la leit ban byrngem ïa ki Khristan ha ki ïing ki ïing ki jong ki. Bad ki la rah ryngkat kita ki tiar ban pynmynsaw da kaba ki la ong ïa ki, da kaba ki la byrngem ïa ki. Ki la ong, hato me dang kwah ban ïaineh biang ha uta U Khrist u jong me, lane men phai dien noh? Ki la ïarah bad ki la pyni ïa kita ki tiar kiba pynmynsaw, bad ki don ki bun ki na pdeng jong ki ki la phai dien noh bad ki la pyndem ïa lade. Da kaba ki la sheptieng ïoh ki shah bom shah tied, ki sheptieng ïoh ki shah pynïap, ki sheptieng ïoh ki shah pynmynsaw. Ïoh sien na pdeng jong phi ruh, ïoh sien na pdeng jong ngi ruh ngi dang don kum kata ka jingsngew sheptieng ïa kita. Te ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi, wat nym sheptieng ïa kita kiei kiei baroh. Namar U Jisu u ong, wat nym tieng ïa ki briew kiba lah ban pynjot tang kane ka met, hynrei kiba ym lah leh ei ei shaphang. Hynrei ngan ong ïa phi, tieng ïa uta uba lah ban pynjot ïa ka met bad ka mynsiem ka jong phi ha dujok, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi donkam kham sheptieng ïa U Blei. Lada ngi len ïa U Blei, kaba mut ko ki para bangeit jong nga, kata ka dei kaba ma ïa ka jingim jong nga jong phi. Nga kwah ban ong ha kane ba nga kwah ban ai mynsiem na bynta jong phi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kita kiei kiei ki nongshun ki jong phi baroh, phim donkam shuh ban tieng ïa kita baroh. Namar phi, phi don ha ka liang ka jong u Nongjop Jisu Khrist. Na ka Gospel ka jong u Ïoannis na ka lynnong ba 11, na ka dkhot kaba 26 ka ong kumne: Bad u briew baroh uba im bad uba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. U briew baroh uba im bad uba ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Kaba mut, lada ngi ïaid da ka jingngeit ha U Jisu Khrist, haba ngi ngeit ha u, ngi shaniah ha u, haba ngi im ha ka jingim ka jingim kaba ngi ngeit ha u, kano kano ka nongshun kan ym lah. Khamtam ka jingïap ka dei ka nongshun kaba khatduh eh ka jong u briew. Wat kane ka nongshun kam lah ban jop ïa nga. Ka jingïap kan ym lah ban jop ïa nga jong phi. Namar ka ktien jong U Blei ka ong ba uno uno u briew uba im da ka jingngeit ha nga un ym ïap lano lano. Kaba mut, ka jingïap kam lah ban leh donbor ha ka jingim ka jong phi. Phai lem bad nga na ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 51 ka ong kumne: Shisha shisha nga ong ha phi, lada uno uno ruh un sumar ïa ka ktien jong nga, un ym ïap, un ym ïohi ïa ka jingïap lano. Uno uno uba sumar ïa ka ktien ka jong nga, un ym ïohi ïa ka jingïap lano lano. Balei ba u briew u ïap, tip ne em? Balei ba u briew u ïap? Namar ba u briew u ïap, namar ba kaba nyngkong ka dei ba um ngeit ha U Blei. Kaba ar ka dei ba um sumar ïa ka ktien ka jong u. Um shym la sumar ïa ka hukum ka jong u. Na kata ka daw u briew u ïap. Ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, ngam da thew eh, ngam da kren eh shaphang ka jingïap ka physical, ka jingïap kaba kynja doh. Nga kren ïa ka jingïap ka spiritual, kaba ka jingïap kaba kynja mynsiem. Kane ka ktien ka jong U Blei kam kren ïa ka kynja doh. Namar kane ka Bible kam dei ka Bible jong ka kynja doh, ka dei ka Bible kaba kren ïa kaba kynja mynsiem. Kane ka dei ka jingim kaba kynja mynsiem. Te nga kwah ban ong hangne, U Jisu u kren ruh ïa ka jingim bad ïa ka jingïap kaba kynja mynsiem. Uno uno uba im da ka jingngeit ha nga, ka mut uba im ha kane ka pyrthei katba u dang don, katba u dang im, u dang lah ban ïaid, u donkam ban im ban ïaid da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Te haba u ïaid da ka jingngeit, un ym ïap lano lano. Lada u la sumar ïa ka ktien ka jong u, ïa ki hukum ki jong u, kaba mut ka jingïap kan ym wan ha u da lei lei ruh, un ym ïohi ïa ka jingïap lano lano. Ka jingïap ka long kaba kumno ruh un ym ïohi. Un ym experience ruh ïa ka jingïap, ka jingïap kaba kumno ka dei. Namar balei? Namar U Blei jong ngi u long U Blei uba im. U Blei jong ngi u long U Blei. Bad U Jisu Khrist, phi tip ne em, U Jisu Khrist u la ïap na bynta jong nga jong phi. U la siewspah noh ïa nga ïa phi, bad u la pynrem ïa ka jingïap. Uta uba ngeit ha U Jisu Khrist un ym ïap lano lano. Ka jingïap kan ym lah ban leh donbor halor jong u. Te kane ka dei ka step kaba nga kwah ban ong. Te lehse phi dang tieng, dang don ka jingartatien, shah byrngem ïa phi haba phi shakri ïa U Blei. O, phi shah byrngem ïa phi. Ïoh, o, lada phi dang shu leh, phi dang shu ngeit, phi dang shu bud, yn shah beh ïa phi, yn shah pynshitom ïa phi, yn kyntait kur ïa phi, yn kyntait na ïing na sem jong phi, yn shah beh na ïing na sem jong phi. Ïoh se ki don ha ka imlang ka sahlang ki byrngem ïa phi, lada phi dang shu ïalap, yn pynshitom, yn sa kumta, kumta, kumta. Ngan ong ïa phi ko ki para bangeit jong nga, ïa kita ki baroh wat ju tieng. Wat nym buh ïa kita ki problem ki jong phi ha khmat, hynrei buh ïa U Jisu ha khmat. Haba phi buh ïa kita ki problem ki jong phi, kita ki jingeh jong phi ha khmat, lada phi pyrkhat ïa kita ki jingeh, phi peit ïa ki jingeh, kita ki jingeh ki nang heh, ki nang heh shuh shuh. Bad kita ki jingeh hi kin pynlong ïa phi, ba phin ym lah shuh ban phai, ba phin ym ïaid sha khmat. Kin tan ïa phi shadien. Namar kita ki jingeh, katba phi nang peit, katba phi nang pyrkhat, ki i kumba ki nang heh, nang heh, phin hap, phin ran dien, phin ran dien, haduh kaba kut phin ym lah shuh ban ïaid. Te ngan ong phi, wat nym peit ïa kita ki problem, ngan ong peit sha U Jisu Khrist. Peit sha U Jisu Khrist. U Jisu u ong kumno, u ong, nga nga la jop ïa ka pyrthei. Nga nga la jop ïa ka jingïap, nga la jop ïa ka pop, nga la jop ïa ki problem ki jong phi baroh, ïa ki jingeh jingleh jong phi baroh nga la jop, ïa ka jingïap ruh nga la jop. Jisu, ngi donkam tang ban peit sha U Jisu ïaid. U Paul u ong, kaban im ïa nga ka long U Khrist, kaban ïap ka long ka jingmyntoi. Peit, u Paul u ong kumno, kaban im ka long U Khrist bad kaban ïap ka long ka jingmyntoi. Peit, kata ka dei ka jingkut jingmut ka jong u Paul na ka bynta ka kyrteng ka jong U Khrist. Namar ba u la shem ïa kata ka jingthiang ha U Khrist. U la shem ïa U Jisu Khrist bad u la ngeit ha U Jisu Khrist bad u la sngewthuh bad u la mad shisha ba uei u dei U Jisu Khrist. Bad dei na kata ba u Paul u ong ïa kine ki kyntien, u ong ba ka ban im ïa nga ka long Khrist bad ka ban ïap ka long ka jingmyntoi. Te ko ki para bangeit jong nga, nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, na ka bynta jong nga jong phi ruh, hato ma nga bad ma phi ruh ngi long ne em kiba kloi, kiban ong kumba ong u Paul, ka ban im ïa nga ka long Khrist bad ka ban ïap ka long ka jingmyntoi. Te ko ki para bangeit jong nga, nga kwah ban ong lyngba jong kane ka por mynta, ngi donkam ba ngin ïeng skhem ha kata kaba kut ha ka jingim ka jong nga jong phi. Ngi donkam ban wan tieng ïa kita kiei kiei baroh. Peit u Paul u ong kumno, u ong, namar nga la kloi ym tang ban shah khum, hynrei ban ïap ruh ha Jerusalem na ka bynta ka kyrteng U Jisu. Peit kata ka dei ka jingrai kut ka jong u Paul. U Paul um shah tieng shuh. O ki briew ki la ïathuh ïa u Paul, wat nym leit sha Jerusalem. Lada me tang shu leit sha Jerusalem, ïa me kin khum, kin sa pynshitom ïa me. Ki la ap lypa kita ki nongshun ki jong me. U Paul u ong kumno, u ong, nga long uba kloi ym tang ban shah khum na ka bynta ka kyrteng jong u, hynrei ban ïap na ka bynta ka kyrteng ka jong u, nga long uba la kloi. Hato ko ki para bangeit jong nga, phi la rai kut ne em ïa lade, phi la kut jingmut ne em ïa lade ba phin bud ïa U Jisu Khrist? Phi la kut jingmut ne em ba ym don kaba da kawei pat kaba lah ban pynïakhlad ïa ka jingim ka jong phi? Na ka Rom, na ka lynnong kaba 8, na ka dkhot kaba 31 ter ter, peit, lada phi peit hangne, kane ka kren shaphang uei uba lah ban pynïakhlad na ka jingïeit ka jong U Blei. Peit ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Uei uban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit, na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot lane ka shiphang, lane ka shitom, lane ka jingpynshitom beiñ, lane ka jingthngan, lane ka jinglyngkhuid, lane ka jingma, lane ka waitlam? Phi, ym don ba lah ban pynïakhlad phi. Kaei ba lah ban pynïakhlad ïa phi? Kata ka jinglanot, kata ka jingshiphang, kata ka jingma, ka jingthngan, ka jinglyngkhuid. Kita baroh ki long tang ki physical, ki long tang kaba ha ka doh, kaba ngi pyrkhat da kaba kynja doh, kita ki dei tang kiba kynja doh. Bad kita ki briew ki donkam ban jop noh, ka thma kam dei shawei, ka thma ka donkam sha ha lade. Ïa kane ka thma kaba phi don hapoh ka jingsheptieng, phi donkam ban jop ïa kane ka jingsheptieng, namar U Blei khlem ai ïa u mynsiem jong ka jingtieng, U Blei u ai u mynsiem jong ka jingïeit, jong ka bor, jong ka jingleh adkar. U ai mynsiem ka bor jong ka jingshlur. Jingshlur ïa kaei? Jingshlur ïa ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Peit ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Namar nga ngeit skhem ba ka jingïap lane ka jingim, lane ki nongsynshar, lane kiba don bor, lane kiei kiei ruh kiba long mynta, lane kiei kiei ruh kiban sa long, lane ka jingjrong, lane ka jingjylliew, lane kiei kiei ruh, kawei pat ka jingthaw kan ym lah kein ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong u, ka jong U Blei kaba ha U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. Peit, wat ka jingïap kam lah ban pynïakhlad. Balei phi sheptieng? Hato phi dang don ka jingtieng na ka bynta U Khrist? Lada ki briew kiba rngem ïa phi, phi dang don ka jingtieng haba phin leh ka jingshisha? Phi don ka jingtieng ba phin ïaid ha ka lynti ka jong U Trai? Phi don ka jingtieng ïa ban phla ïa U Jisu Khrist? O ïa ki briew ki ong kumta, ki briew kiba rngem ïa phi. O ïa ki briew ki pynshitom ïa ka jingim ka jong phi. O ïa ki briew ki pynmynsaw ïa phi, ïa ki pynshitom ïa phi, ki teh ki khum ïa phi. Phi dang sheptieng ïa kita kiei kiei baroh? Ngan ong ïa phi ko ki para bangeit jong nga, bret noh ïa kita baroh. Namar ha ka lynti jong ka hok ka jingïap kam ju don, ong ka ktien ka jong U Blei. Ha ka lynti jong ka hok ka jingïap kam ju don, hynrei ka jingim ka don. Na ka kitab Proverb, na ka lynnong kaba 12, ka dkhot ba 28 la thoh ïa kata. Ha ka lynti jong ka hok ka jingïap kam ju don. Haba phi ïaid ha ka lynti jong ka hok, kynmaw phin ym kynduh ïa ka jingshitom, phin ym kynduh ïa ka jingïap, phin ym kynduh ïa kiei kiei baroh, hynrei kita baroh kin sa duh, kin sa dam ïa ka jingim, na ka jingim ka jong phi. Te phi don, ngi donkam tang ba ngin shu ngeit ha ka ktien ka jong, ba ngin shu ngeit ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ba ngin shu kohnguh, ba ngin shu bud tang ïa u. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, u Paul u pynkynmaw ïa ngi na ka shithi kaba nyngkong jong u sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 15, na ka dkhot kaba 54 ter ter, kane ka ong, kaba pyut ai kan phong ïa ka bym pyut, ka jingïap ai kan phong ïa ka jingbym ïap. Ka mut ïa kane ka met ngi donkam ban ïeh noh, ai ngin kup ïa kata ka met kein kaba bymjukut, ka bym pyut, ka bym ïap shuh. Ko ki para bangeit, u Paul ha kawei na ki shithi ka jong u, na ki shithi sha ki Galatia, u ong kumno, u ong ba katba ngi dang im, katba ngi dang shong ha kane ka met, ha kane ka sla pyrthei, ngi dang shong ïakhlad noh bad U Jisu Khrist. Hynrei u Paul u ong, nga la kwah eh dik dik ba ngan leit noh na kane ka met ka jong nga, ba ngan ïoh ban ïashem markhmat. Te na kata ka daw ko ki para bangeit jong nga, wat nym tieng ïa ka jingïap, un ym tieng ïa ka jingpynshitom jong kane ka pyrthei, un ym tieng ïa ka jingkren beiñ jong kane ka pyrthei, un ym shah tieng ïa kiei kiei baroh. Nangta ïeng skhem. U Jisu u ong kumno na ka lynnong kaba 5 ha jong Mathaios na ka dkhot kaba 11 bad 12. Hangne u Jisu u ong kumno, u ong suk ma phi keiñ. Peit, kata ka dei ka ktien ka jong u Jisu, u ong suk ma phi keiñ. Haba ki briew ki kren beiñ ïa phi, ki pynshitom beiñ ïa phi na ka bynta ka kyrteng ka jong nga, na ka bainong kaba khraw ka jong phi ka don hapdeng. Kam dei ha kane ka pyrthei, ka don hapdeng. Te ko ki para baieit jong nga, nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, hato phi dang sheptieng? Phi dang im ha ka jingartatien? Phi dang sheptieng ba phin phla ïa u Jisu Khrist? Phi dang sheptieng ba phin bud ïa u? Phi dang artatien? Oh, phi dang pynsngap ïa ka jingbyrngem jingaïu jong ki briew? Ne phi dang artatien ba phin ngeit ha u Jisu Khrist? Phim pat shaniah ïa u Jisu Khrist ba u Jisu u long Blei. U Jisu u lah ban pynim ïa phi, u lah ban ïarap ïa phi. Ne phi dang ïaid ha ka jingartatien? Ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, ka Baibl ka ong, to mad ïa u Trai. Mad ïa u Trai. Haba phi la mad ïa u Trai, kaei kaba u Trai u la kren un leh shisha na ka bynta jong phi. Haba phi don ha tngi jong ka jingïap ruh, phin ym ïap. Phi ïaid lyngba ka duriaw, phin ym ngam. Phi ïaid lyngba ka ding, phin ym ing. Balei? U Trai u don ryngkat bad phi. Pyrshang ban ïaid. Haba phi pyrshang, nga ngeit skhem U Blei u long uba lah ba ngin shaniah, u long U Blei uba ngi lah ban shaniah, bad U Blei u long uba shisha. Un leh ïa kaei kaba ma u u la kular, namar ka jingkular ka jong u ka long kaba im. Te ko ki para baieit jong nga, nga kwah ban ong ha kane ka step mynta, wad noh ïa kita ki jingsheptieng jong phi, ïa kita ki jingartatien jong phi. Bret noh ïa kiei kiei baroh bad pdiang ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Kam pher la ka pyrthei ka shun ïa phi, kam pher la ka pyrthei ka kren beiñ ïa phi, hynrei kynmaw ko ki para baieit jong nga, U Blei un ym ïehnoh ïa phi, un don ryngkat bad phi. U Jisu u kular u ong, haduh kaba wan ka pyrthei ngan don ryngkat bad phi. Kita ki jingeh jingïaleh ki long tang shipor, tang shipor kiba phin shah ka jingkren beiñ, phin shah ka jingshitom beiñ. Hynrei peit, ki synran jong u Jisu ki la leh kumno, ki la ïalap, oh, ki la shah ïalap ïa ki sha ka ïing dorbar, la shah pynshitom ïa ki, la shah pynlyngkhuid ïa ki, la shah thad ïa ki, la shah pynjah burom ïa ki, la shah sympat ïa ki. Hynrei haba ki la mih nangta, ki mih kumno, ki mih da ka jingkmen. Ki la sngewkmen eh namar ki la ibit ban pynjah burom ïa ki na ka bynta ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Bad da kata ka jingjah burom ka jong ki ka la pynlong pynban ka bor ka jong ki ba ki nang ïalap pynban ha la ka sngi ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Ki khlem man thait shuh. Namar ki tip te ha ka lynti ka hok ka jingïap kam don bor, ka jingsheptieng kam don bor, kita ki jingshitom kim don bor, ki jingpynshitom kim don bor. Na kata ka daw ko ki para baieit, namar ïa kita ki jingshah ki jingshitom jong nga jong phi, u Jisu u la dep shah lypa halor ka diengphna. Ngim donkam shuh ba ngin shah ïa kita baroh. Namar ïa kita baroh u Jisu u la dep kit lut ha ka diengphna. Ïa ka jingshitom, ïa ka jingkhrew ka jong ngi, jingpang jingshitom jong ngi baroh, jingjynjar jong ngi, jingïap jong ngi u la shah u Jisu Khrist. Te ngim donkam ban sheptieng ïa kiei kiei baroh. Ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi, uta uba im da ka jingngeit ha nga, ong u Jisu, un ym ïap lano lano. Namar ka jingïap kam don bor. Ka jingïap kan ym lah ban don bor ha ka jingim ka jong phi. Namar hangno kata ka sniew jong ka jingïap, ong ka ktien jong U Blei, u Paul u kren lyngba ka shithi ka jong u, ong hangno ka sniew, a ka jingïap, hangno ka sniew ka jong pha, hangno ka jingjop ka jong pha. Hynrei ngi jop kein ïa kita baroh da uta u Jisu Khrist, da ka kyrteng u Jisu Khrist u la jop na ka bynta jong kiei kiei baroh, u la jop ïa kiei kiei baroh da ka kyrteng ka jong u kein. Namar u la ïeit ïa ngi haduh katta katta, bad da ka jingïeit ka jong u kein ngi jop ïa kiei kiei baroh. Te ko ki para baieit jong nga, ha kane ka step mynta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dang don hapdeng ka jingtieng, dang don hapdeng ka jingartatien, dang don hapdeng ka jing ym pat sngewshlur, ngan ong ïa phi, phai sha U Blei, phai sha U Jisu Khrist, un ai ïa phi ïa ka jingshlur. Namar ka Baibl ka ong, U Blei khlem ai ïa u mynsiem jong ka jingtieng, u ai mynsiem jong ka bor. Nangta lada phin lap ha ki, naduh kaba sdang ruh phin lap na ki Old Testament, peit U Blei u kyntu bha ïa la ki jong ki shakri, u pynlong shlur. Ïa u Moses u la kyntu, ïa u Joshua u kyntu, ïa u David u kyntu, ïa u Solomon u kyntu, kumta ter ter wat ïa nga ïa phi ruh u kyntu. Kato ngin long kiba shlur, ngin long kiba ïeng skhem, ngin long kiba khlaiñ. Namar balei? Namar U Blei u don lem, u don ryngkat bad nga. Wat nym tieng ïa kita kiei kiei baroh. Ki bun ki briew ki tieng, ki dang artatien ban pdiang ïa u Jisu. Namar balei? Ki tieng u shah beh na ïing, tieng u shah kyntait na ïing, tieng u shah pynshitom. Oh, ki tieng ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei kita kim long ei ei, ko ki para baieit jong nga. Kita ki dei tang shipor. Lada ngim shah mynta, lano ngin shah? Namar U Jisu u ong kumba ki leh ïa nga kin leh ïa phi ruh. Lada kumba ïa U Jisu ki la leh, ïa U Trai jong ngi ki la leh, lada ngam shah, ka mut ka long lehnohei. Kaei kaei kaba U Jisu u la shah ai, ma ngi ruh ngin shah. Namar balei? Kata ka dei ka lynti ka jong nga ka jong phi. Ngi don kita ki dienjat ki jong U Khrist kiba ngi donkam ban bud. La ka pyrthei ka shun, namar kam dei kaba ka shun ïa phi, ka shun ïa U Jisu, ong U Jisu. Kam dei kaba shun ïa phi, ka shun shuwa ïa nga, ong U Jisu. Te ngi donkam ïa kaei kaei ngin tieng, ngin donkam ban tieng namar U Jisu u la dep jop. Haba ngi ïaid ka lynti ka jong u, ngi ruh ngin jop. Amen. Ngi ruh ngin jop, ngi don ha ka lynti jong ka jingjop. Wat nym tieng, wat nym artatien, ngeit bad skhem. Bad skhem ïa lade ko ki para bangeit jong nga. Aiti ïa lade ha U Jisu Khrist, U Jisu un don lem don ryngkat bad phi, un ïalam ïa phi, un pynïaid ïa ka jingim jong phi. Namar kynmaw kane kawei, ha ka lynti jong ka hok, ka jingïap kam ju don, hynrei ka jingim ka long kaba kut jong ka hok ka dei ka jingim. Bad ha ka lynti jong ka hok ka don tang ka jingim, ka jingkmen bad ka jingsngewbha. Ki jingsngewsih, ki jingshitom kim ju don, namar ki jingsngewsih, jingshitom baroh u la dep sah halor jong ka diengphna. Amen. Te ïa nga ïa phi, U Blei u la ai ka jingsuk, ka jingkmen ba ngin ïoh, ba ngin ïaid. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, ko ki para bangeit. Haba dang don hapdeng ka jingartatien, kane phin leit ha kane ka step mynta, duwai ha U Trai bad ban ong, Trai, ïarap ïa nga, ai bor ïa nga, pynshlur ïa nga ba ngan long uba skhem. Trai, kyrshan ïa nga, hikai ïa nga ba kumno ba ngan long uba skhem, ngan long uba shlur, ban bud ïa me, ba ngan leh ka mon ïa me, ba ngan phla ïa ka kyrteng. Lada phi dang don hapdeng ka jingsheptieng, jingartatien, ïohsngew na ïing na sem jong phi, ïohsngew ki byrngem, ïohsngew ki dang buh kita ki kyndon, ki bynta baroh ha ka jingim jong phi, ba lada phi dang shu pdiang ïa U Jisu, lada phi dang shu bud, phi dang shu ngeit ïa u, ïa phi un shah kyntait, shah pynshitom. Lada phi dang don kum kata ka bynta, kum kata ka jingpyrkhat, ngan ong ïa phi, weng noh ïa kita baroh. Aiti ïa lade ha U Jisu Khrist. U Jisu un pynbeit ïa kita kiei kiei baroh. U Jisu u long U Blei. Ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ïa me kane ka por mynta, kane ka step. Me long U Blei ba shisha, U Blei ba khraw, U Blei ba don bor. Bad me long U Blei ba ïeit haduh katta katta ïa ka jingim ka jong ngi. Bad uba U Blei ubam da mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Na kata ka daw mynta me la pynjot ïa ka bor jong ka jingïap, me la pynjot ïa ka bor jong ka jingdum, me la pynjot ïa ka bor jong ka pop, me la pynjot ïa kiei kiei ki jingsniew jingkha baroh, ki wan ban pyrshang ban pynjot ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ko Trai, me la ai ka jingsuk ka jingkmen ha kita kiba ngeit, kiba bud ïa ka ktien ka jong me. Trai, ïarap ïa ngi ko Pa bapli jong nga. Ai ko Pa bapli kane ka ktien jong me kumba ka la kren kata, uta uba im da ka jingngeit un ym ïap lano lano. Ko Trai, ai ko Pa, ngin im da ka jingngeit, ngin ïaid da ka jingngeit ko Pa bapli, da ka jingngeit ha me ko Trai. Namar ka jingngeit ka dei ka jingjop, ngin jop ïa kiei kiei baroh ko Trai. Bad Trai bapli jong nga, ai ko Pa bapli ba ngin sumar ïa ki aiñ ki jong me, ki hukum ki jong me, ka ktien ki jong me ko Trai bapli jong nga. Ba khnang ka ktien jong me ka long ka jingim ko Trai bapli, kan ïai pynim ïa ka jingim. Trai, kyrkhu ma ïa kine ki hynmen para bangeit jong nga ko Trai. Kyrkhu ïa ka jingim ka jong ki, ïa ka jingïaid lynti ka jong ki ko Trai. Ïohsngew na pdeng jong ki, ki dang hapdeng ka jingartatien, ki dang hapdeng ka jingsheptieng ko Trai. Ki dang hapdeng ko Trai bapli, ki pat sngewnud ko Trai ban bud ïa me, ban pdiang ïa me ko Trai bapli. Hynrei ko Trai, nga duwai kane ka step mynta, lyngba kane ka por ko Trai bapli, ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ai ba kin ïoh kup ïa u mynsiem jong ka jingshlur, kin ïoh kup ïa u mynsiem jong ka jingjop, kin ïoh kup ïa u mynsiem jong ka bor ka jong me ko Trai bapli. Ba kita ki jingtieng, ki jingartatien baroh kin duh kin dam noh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Nga duwai, nga aiti shisha, pynkup bor ïa ki ko Trai bapli, ba kin nang lah ko Trai bapli ban skhem bad ban bud tang ïa me, bad ban shakri tang ïa me. Kyrkhu ma me ko Pa ïa kane ka por ba dang sah baroh, nga aiti tang shisha ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi. U Blei u long ka jingim. U Jisu u ong, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Bud ïa u, phin ym lah. Ka jingïap kan ym lah ban pyntieng lane ban pynsheptieng ïa ka jingim jong phi. Ka jingïap kan ym lah ban don bor ïa phi namar ba U Jisu u long U Blei.